Hallelujah. Ai ngo yu ble ha ga ne ga sngi menta. Ai kuble I je pi ki lok ki jor ki parabangi be ki be ban yo sngo. Ya ki kubor na kapor shakapor ha ka ne ka channel. Ha ga ne ga sngi ka don ka kubor ka ba nga don ka jins sngo ba don kam ka jins lok. Bat ka tagalong na ka tin ka jong ble. Na ka gospel jong yonis kalanong kabaar kadkot kabasan kinegik tin ke bau Jesu ulakren man bau dang don haga nega perthai bat kani ka jethu kade sapang ka jing khawai shong korim bat ka benta ka bangakwa ban puli na ka ar naga gospel yonis ka baar ka na ka thot ka san ka ba ong kumne ka kmi jong u kala ong ha ki sakri ya ka e ro ka baun ong ha phin le ken ya ka e ka baun ong ha phin le ken kani ka long ka jing ong jong ka Mary ya kini gibriu ke badon ha ka jing khawai shong kurim ha ka ji alunti ka jing embreu onam don balat klem de yesem ya ki jing singausi ki baban kia ha ka jing em kini ki de ki jing bu bet jong ublei baleng badaki on lapat ban tip ban singau thu ba onam don ki jing ne ki jing singausi ki banom kut no la ka simpor kanuru ki don ki jing jia ki ba simpor da ki benai da ki snem lane da ki pausnem hadu ba amla su ban ya itu iwe pat kom u Joseph menba ki menjongu ki la lebenyo u bat haba wala shadi hakim men shaka way pat kari lane ka jaka bat kim sham la ye thu shu hadin habot ka kitab Genesis ka ye thu ingi sapu arkel no ka kat ka ba pra ka ba ong bat u Joseph uda itu yana kim men Henry ki kim itu ya u mau itu ya kim itu shu yu kani ka pau ba ka jialenti kane aslam ha ka jing singausi how Joseph da ki peu snem ki don pat ki jing ne ke jing singausi ki ba don kam kerke ban yono ya ka jubab ne ban kut no ka jing singausi ha ka ne ka jing jia jing singausi ka bangi kren menta ka de ka sngi kan tiu shong korim ka ba dan buram balese kan de ke jing kan tiu korim ka ba kraw tam ha ka perthei ha ka ba ka Mary ka kmi ba u Jesu ka don rengkat hangta gospel u Yonis arlanong kat ka benengkong kaya tu ya kata bat ka kmi u Jesu kala don hangta kalong ying hakana keleleya kabakila don ka kun kabadon buram kabala nang banyau kor ya ka long kha long man ka wanra ya ka buram ka long ying long sem hadin bakila ya penbet ya kisngi kentiu kurim badan buram bat ki breu ke bakila khot syakane ka jing khawai khai klem artatin gila bo ya ka jing mut ban khot bat ban bo yau Jesu ya ki semran jong u bat ya ka kmi jong u de ka gospel jong u Yohanes arleno adakot ka ba ong la khot ro yau Jesu sha ka jing sha bat ya ki semran jong u de sha kata ka jing khawai shong kurim ha kane ka khubor ka jing khawai shong kurim dongin pet ngin pusan yaki eki dihi kai ka bangilaban yo ha kani ka benta ka banangkong kawan ka jingjia ka bakum ka ying kam sham lakmi lenti kawan ka jingjia ka bakum ka ying
kam som khmi lenti banjia komta kat ba ka jing kamen jing snautenat ka dang song shit bha kendit kinong sam ya ki wan kisem bakala lutno kinong sam jing bam kilas ngauleran om dan pertesu namar bagi dang bun ke badang ab ban yodi kum kani ka jing jia la se kala ju wan ne kan wan ha kanogo por pilaban mat pilaban samat ha kanogo por ka jing le ran kala wan bat ka jing guslai kala tap dum ya ka beneng barga kendau ha ka jing mut yang berkat jong ki try kam o ban lutno ka jing kawai hamar pedeng bam kalong ka jing singausi ka ying ka sem baro ka wei kamat ka ba ar ka ba ongkum ni ka kemi ka ba don ka mansim singaulem ka meri kala ka ba don hangta kala singau sun kala singau si lang ya kata ka jing sem jong kata ka long ying ki don ki breu ha ki jing sem ki long ying long sem ha ki jing singau si ba wan ha ka jing im haga jeka bakin sngosen ki kren ben ki thu khanas new kim sngosen ki kren ben pen ban ki thu khanas new pen ban shaki way ki way pet ya kanuksa ka mary habala lut kawan kala let ye thu how jesu ka dekat kabalai ka ong te habala lut kawan ka kmiu jesu kala ong hau kim dan wan shu kum ki long kmi kum ki kan thei haba pio ki long ying long sem ba shem jenjar de ne bit ban lerni ne ye tu khanas ne shaki way let show jesu let show blay hajing duai nagam ta ki to ki baban ka ngausi ha hajing em jongki ta ka de ka mun sem kristan ka basisha bat phila ban a jingmut ru yaki ya kelanti ka bakila ban priang kamat kabalai kabap diang ya kajing ajing mut kabe krat ya kajing sngau si baro kabap diang ya kajing ajing mut jong ki briu jong play kabe krat ya kijing sngau si baro hapdeng kajing kulmar bam don wan shu ka meri kala let chaka ba don ki shakri lemar tin ki shakri kala ya re sekendong bas ngole ran bam don wan chu ban sam ka meri kabala tibha yala ujong khun ubat don ka bor ubala ban yarap ban walam ya ka jingkmen haga jika jong ka jing ngausi ya dikhat ka basan ka ong ka kme jong u kala ong hagi shakri ya ka ru ka baun ong hapi pen leken hang ning yo ya ka long ying ki shakri ba ki long ki breu ki bastat ka basngau bat ka bale u Jesu ong Matthias Gospel Matthias njong arputsau te mano baro obas ngau yakinigik tin jonga bale yaki nan tarayo kumu breu bastat bate la ka yeng halor mausiang kiktin baka meri ka kren yaki shakri kila ngau bat kila kongo bat kila le yakata ka bau Jesu ula ong kadekat ka ba nyo kadekat ka ba nyo na ka gospel Yohanes R lanong kadekat ka ba nyo ka ba ong kumneu Jesu ula ong haki to pendap kita ki krada ka te kita te kila pendap shan ya kita ki kra ka jingkongu ka wanra ya ka kamba ka wengno ya ka jing si jing ko slai baro Jesu la patong ya kata ka hau kra bat kata ka kala long ka wan ka ba kamba ban ya ka banangkong unong sensyar ubam tip wala ong kumno piteng kai ka wan ka babha hado menta ulas ngau pla namar kawan ka banengkong ru ulamat hre kawan ka bakat ka bahaden ru ulamat wong kane galong ka babhatam kumno ba pidang tengkai ka hado menta kamat ka basaw kabaong kumni
kabakongo banle yekiktin u Jesu kawalam kajing kerku. Ngele yo I ya kabor kabap diang ya kaba ajemut ke Mary bat ya kabap ta u Jesu yeki syakri kepala walam ya kajing kemen hakajaka jong kajing sngausi ke nongtong dokharu ke bala kelalong ki senran u Jesu hakawai kapor hakapung Genesaret kele ya tong dokha baroshimit nrei klem ngat ka gospel u Lukas sananong dekat ke beneng kong do nyau ka ya tu ingi bau Simon ula ya tu berlaong ko kan rat ngile ya le sitam baroshimit te ru ngim syam langat Henry namar ka tin jome ngan penhiar ya kijar komta kila le ya kane kila ngat bon ba ki dokha kijar jong ki de kila sedang bankat kabak khadu bat kaban penkot kumno lada ngim kongu ya kajing ajemut ki brew jong blay lani ki bakan tat ya tin jong blay ka kitab kabanang kong Samuel kat argal nonga dekat ke bakatan ke baong kumni re lada pinom ngap ya tin utrai henry pin ye le persya ya ka hukum utrai komta kakti utrai kan long persya ya pi kom bakalong persya yiki pa jongpi lada kakti utrai kan long persya yo breu pat bandang la ban yarap dan su bala ban yarap apostol Paul ong hakasiti siki Efesus san galon kod ka benreu namar na kabenta kini ki ka jimbitar ublay kawan haki kun jong kajing bom kongu kani kalong ka kubor kabang kwa ban yeslok hagane ka sngi menta yo sngo bat ngi la yo sngo ya kane ka kubor ba ka ba u Jesu ong haba le ya ka wanra ya ka jinggar ku ka bakraw ka jing ajemut jong ka Mary kum ka long kmi ka bareu blay bat habakip diang habaki lecho Jesu bat ka kamba ka one day nakiktin jong Jesu ka kamba ka one na ka jing ay jimut ka Mary sa u Jesu bat u Jesu bat lale ka kamba na maday tang mau ubat danbor ban le ka kamba ka bakraw bat haba u aibor yaki syakri jong u ban le ka kamba haga nogo por to try un karku ya ka nagabanta jong ka jislok ya ka baun le ka baun ong happy pin leken ublen karku na gabanta ka buram jong amen bat amen